Shugor nakaslem jong unongsan Hima. USP City ka Jylla uba Vivek aim. Hau kerwak kubor bala Pynbiej ba menta kasngi kalai potrik ukala lingkot arajar arpusau ula pentim bakala don ke Kompani Thok ke ba pendon kam ne ke kerteng jong ke nam genius AI da ke ba airu ye ke link ye ki ba ha ke ba kinyon ha ke ni ke link bat ke bala Saphriang ba menta hapo ke Jylla kene ke Kompani Thok kala Pynbiej ye ki ba ha ka rukom ban kin show Pisa bat bakin yo ya kan nong bat ka sut ha ka por ka ban lingkot kum gini ki jingjia ki la jujia teng ha po ki East Khasi Hills District ha ki tayo mala dep bat ka jingto kit ha ka bede bat ka ne karang yard shakmat na ka benta ban yo kem ye ki breo ki badan kti ban le ye kini ka kam thok kam syukor USP ula pentip bru ba ye ki jingtip Saphriang jong kini ka company la pen Saphriang ha ki WhatsApp group kaba Pynbiej ye ba ban penyeso batka shishola ongru bakani ka nam genius AI ka Pynbiej ye ba da kaba pen ye ki jingyo ki bala ban yo man ka sngi haki kenta ki tayo ki benai bat kumta ter ne ka benta ban pengop ye ki nongken show hapo kani ka company ban shisen bala yo ye ka Pisa kini ki reu syukor ki jakno klem ki no ki jing pentip pada kajo ko por kila pen kela kerteng ya ki company tang ban pengop ye ki ba ban ken show Pisa kumta na kaliang USP ba Vivek ula kintu ki ba ban nemngop bat bet haki jingsha pen thame haki ba kum gini ki jat company Thok bat bagi ba kin pentip wot shaki pulit da ka ba phone ho number jong ka cyber crime iway kendai line not lani sha ka police control room shillong not lai henreo sao iway san sao nyo lani henreo not kendai iway kendai henreo sao nyo kendai nagabenta ki jingyaram